Kynhun Summersalt na Shillong Jingwanphai Sha Hadin Gajingyolad ban let yu kajat hagadoba Europe Kamtam Hagari Germany but Denmark ban let ban rai ka khubor shapang RiKhasi but Gajingitana Jonka Lingba ki surjirwai but Gajinga Tukhana Laitu bahakani Gajingwan Kynhun bon ki brio ki bakintu ikinong Germany kinong Denmark but kinong India ru kila yolad ban sngap but ai gajero shiboni ki jingsngau thiang jaki surna ki rilum khasi Kabakam Snotanar Kalong Bahaman Laki concert Baka Kynhun Kalayola Bandwai, Kidon Ruki Khasi, Kibashong Hakishinong Pair, Kiblawan Ban Kirshan but Snap Ikijwai Khasi. Hagani ka kinti ka Summersalt kala yo ban yo kjat haki artri ri kata hari Germany but Denmark kala don ru ka jingthmu ban poi shari Switzerland hindrei namar ka jingkiu stat jong COVID-19 ka Kynhun kamshim la shu ban yo kjat hakate ka ri hagi di artli ki ri ka Kynhun kala la ban pinsngoi ki sur ki bathiang na ki lom khasi haki pratli ki rinsan jagi samtli ki nongba kata ka nongba Hamburg Bremen Lübeck Hanover barka Horsens Kabadon ha Denmark Kabakam pair hakani ka jinglei dwai jong ka Summersalt kalong baki babon ki nong snap kham tam ha Germany kila pinsngo baki e chishai ki jirwai khasi bar kilai rwai langru da ka bakin hoi kiu bon sen kane kala ai min sem shishai ka Kynhun
ni kirin san la yoru ban ruai ye kijirwai ba kham hakmat jong ka Kynhun ki ba kintup ye kijirwai kamai ye ka hok hai tai sur kelut ka ba ma pertashnong khon shinrang bar kiwei the lord bakla long lupa ka ba kham pher ban yo ye ki khasi ban ruai hari Germany ka ba kham phalai ki nong German ka long ba ka Summersalt ling ba ka jingla ji kong pinsuks em yong kala la ban ruai ki jirwai ha ka tien German ru kini ki jirwai kila kran brio bar yarab ek Summersalt bakan company jan bar ki brio ha Germany kar hado bar bona preng jongki kila pen pau ke jingkwa ban wan yo kejat RiKhasi Kynhun kala yori ke jingkashan bapura no Consul General Jukri India ubaha Hamburg u John Walngol ubadei na kajat ben riu mizo u Consul General ringkat berkipara nong India kila pen ko buram ru yu nong yalam juga Kynhun uba kit champiang daganam Personality of the Month hari Germany kani kala wanra shisha ka buram ka bakrau khamtami ke jela megalaya ka bakibri ki bawan chi concert kila yo bante bahang kila yoru ega jingkershan baka jerap neki para nong India ki besong Germany but Denmark ya kani ega jingle cha Germany la la ban pun urlong neka jingtre shitam jong tour manager jong ka Summersalt u Dr. K Zaman jong ka Zaman East India Travel Odyssey ringkat ka jingkershan rat ba jong Megalayan Age Limited bar ka Department of Arts and Culture jong ka Sarkar Meghalaya. Our Consul General requested me to curate a program for the promotion. I thought the best would be take the music from our region, the folk, the fusion with the textiles, the weaves, and with it you blend the music. I think that would be the greatest way to showcase our land, And that was the concept I worked in, and that's why we're having the Summersalt is here, and along with that we're having the weaves from Assam and tea from Assam also, and from Meghalaya. Kuman pengen mau ka jingmi jong ka Summersalt na India sha Europe ka long man lekit ktien bat yathu ye ka jing phla jong ka RiKhasi ka Meghalaya bar ka ri India ha ki benta ki bashatei jong ka ri Germany bar ki benta ki bashathi jong ka ri Denmark kani kala deshi sha ka buram ye ka ri bar ka jaj ben riu ba ye ka put ka tem bar ka wai ka sia u khasi on la ban pen inam ha ki rensan jong ka parthei la ne ki international stage Summersalt kade ka Kynhun tem jirwai khasi ka bla pau bha ha kini ki shiphouse nem tam bala le kani ka Kynhun ka pinan kami ki jingtem tin rai ban pinwan do re karwai ka siaw ka jingtem jongki kala pin smotana ikibabon om tang hangni RiKhasi jongi in rewat shabaru kumju Hadian ka jingle cha Europe shisin kinong Europe ki lapan pawi ka jingkwa jongki ban yo sngo biang ki jirwai jongki bar ka jingken men ka long ba kani ka Kynhun kan yo biang ki lat ban let ban pinsa phireng ye ki sur ka RiKhasi jatia khnang ba ka parthei kan yo ban snga pat sngo thu ik rukam em bar kalarti jong pat khasi biyar